Yero itrai, saya sin pat ngai keblei pi paro ha kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te kumba pila request yang te ngawan ra shapi ya ke request ke jong pi ke ba pi kwa bangan hikai shapang kasnam. Te kasnam hi ke tin ke jong ublei kala kren syai ba kamlong yang i bangin bam ya kasnam. Nadu ka Old Testament ru kala kang yang i bangin bam ya ka do snam. Bat ha ka New Testament ru ka tin ke jong ublei kala kang yang i bangin bam ya ka do snam. Te gila don katu kat ni habang ong yaki te ki ong em nam bangi bang palat ngimla bangin i te kamlong ka bade yang i bangin le persya ya ka ai ka bangi ngi latip te ya ka bom tip te ka ya da ko we te haba ka tin ka jong ublei hi kala kren syai ba kala kren persya ba kamlong yang i bangin bam tingin nom bam te ki don ki bong balai ba ha ka por Christmas ni bam do Christmas balai kat kirang ba balang kita men basan balai kitu kim tip te haba maki hi ki ya shet bai ki jado snam ki le ayu hi magi le ba ladang ni bam hanre em wat nom pet ya no ru pet ya ka tin ke jong uble pat hi kai lem mi kita ki bale komta te om ba phinya menjur lang ya ke ka ba ka tin ke jong uble ka khang te ngini pet bangin pin shai ka ta ngini pet na ka tin ke jong uble ka ba phila ban chem Genesis kalau nong ke bakendai kada khat ke ba kalau nong ke bakendai bat kini kada khat ke ba saw ka ong kumno ka tin ke jong ublai ka tin ke jong ublai ka ong hanrei tang ya ke do ka badang sa snam shisha ya ka snam ka jing im jong piru ngandawa na ka ti umran baro ngandawa ya ka bat na ka ti ubriuru bat nakakti upara brio baro ngandawa kenya ka jing im jong brio ngini pet kini ka kadukot ka basaw ngala let puli ya kadukot ka basan ka ba uble udawa ya ka snam ka jong ki la da ki ba mi ka snam ya ka snam jong ki mrat ngini pet kini kadukot ka basaw ko ongkom no hanrei tang ya ka do ka badang sa snam ka jing im haka pin ombam ni ka tin ka jong uble kala crunchya yang i ba kam dai yang i bangin bam ya ka do snam ba ni ne pechu na ka kam ki apostol tang ha ka ju kala nong artli ki de khat kala kren ba dia ka ka ba kren arsin kalong ka badan kam yang i bangin ko ngu i kata ko ong kum no ka tin ka jong uble kam ki apostol nong ba khatsan ka de khat ka ba arpho ko ong henrei bangin tho shapi ba kin dia no na ka jing bet ngit ki blai thau bat na ka baklim na ka bakrwat bat na ka snam de ba phin pe tang ka di ka dukhat ka ba ar ku khandai kala ong biang ba phin kin dia no na ki ki balaknya ha gi blai thau bat na ka snam bat na ki ki balakrwat bat na ka baklim na ki ni la da phin sumar kendong ya la de phin man bha ken kublai pi ka ting ka jong ublai ka ong la da pi kiar na ka ne phin man bha ka ba mot la da ngin kiar ngin om man bha te ngin ko ngu kanya kata bat ha ka ni ka lunong ha ka ni ka khot kam shem la khang ta ya ka snam ka khang ru i ka do khrwan ba ka khang ru i ki bla knya ha ki blai thau te na mar ba ka ting ka jong ublai ka la khang bat ka la kren persya te to ngin ko ngu ngin nom ba mi ki do knya bat ngin nom bam ya ka snam te la da phi jumlien man bam ha ki por ki bala lej om le nai pen rem ya la de utrai uma phi na mar ba ngim tep mangiru ngi bam ha ko por ka bala lej no ki snem ki ba kham men chuwa ngi na ya khna ngi na ya ren ngia bam na mar bale ngim padap da ka tin ka jong ublai te ha ba ngim padap da ka tin ka jong ublai ngi bam te ngim tep te henre men ta pat ngi la tep tingin kiar no nginom bam shu ya kasnam haba ki shet ja do pat kasnam lane ki shet ha kanu rukom te nginom bam shu na mar ka tin ka jong ublai ka khang persya te tang ini hi khndiat ngawan ra shapi ka balingkot ka ba nga wan ra ka request ka jong pi ka ba pi kwa bangan pen i pi na ka tin ka jong ublai ba hatu ka tin ka jong ublai ka khang ne em man bam ya kasnam te ka khang bat kan man baru ya pi la da pi kiar te to ublai unyo ban kur khu ya pi lang baro ya ro utrai